kublaya pi baro ki bapet ya kene ke video ke ba penlong yang ban sina ya kene ke video namar ba ngam singola shu ban sha ban setang halade namar ba kumba phila yu ihi hakini kisingi don bun ki bru ki basim kabu haki Facebook ki ba penon kam bakla ya ka kerteng jong ki phadar bat ki sistar nang tade ki sina ka account jong ki ha Facebook bat ki pan bisa naki bru kene kalong sisa kebapan leran bat kabam lapan pediang ha ka imlang kasalang bat kapapan jak burom ru ya kabalang jongi namadon kum kini ki riu sim kabu te kumba pili i ha kini ki singi ki baladap ha ka kerteng jong farar jon karsandi don ki basna account tok ha ka Facebook bat ki bapan jingi rap na ki bru te farar jon karsandi ula yatu ba umdai mau ba ale kum yakini ki jatkam lara pikwa ban tip ya kacing sisa namar ngaru ngadai friend bat i bat ngalai itu ya i nadu mensua teh bang i na ka Facebook jong u ka ba ula umdai manga ba le kum kini kijat kam ngan sapan i ya pi ha kene ka ha Facebook jong i ha ka ba ila pensai yang i ba don kibru ki ba persang ban syukur da ka ba penon kam ya ka account jong i ban pan pisa na kibru te ila pensai ru hangi da ka ba ito kumne ngakwa ban pentip ya pi babaro ba don mano manore bal lasna fake ID ha ka kerteng jonga bat bala pan jingarap na ikato kene kibreu snob ha pan husiar om dei manga snyosi sisa balaja ansa IFIR ya kene kublai te ban pan sisa upadarul ong ko parolog wat om sha thok ha kireu le thok namar kila hak ya ka account jonga kublai sibun nga pensotu lem kublai sibun ya ka jings ngatu lem chongpi ta kane ka wei ba ulatho please do not get cheated by those who requested for help, especially urgent money transfer in my name or Facebook account. Hang neru ipadar ila pensai sakipaj ba ada kabayong please report profile if anyone ask money in my account. Report profile ya ka fake account balapan pisa kumneng ni dai banle mo laradon mano napi kiba syapan pisa na kito ki account balasna haka kerteng jong ki padar ki sistar sobhaban phone ne ban report sya kito ki try khnang ba phinom syathok te namar ba hakane ka juk ka ba menta kumbangi te ba ka Facebook ka yarap hadu kata yangi kamdai ka basniu handai tang kito ki ba panon kam bakla ya ka ki pan sniu namar ki sim kabu ya ka kerteng jong ki padar ki sistar namar ka juk ka ba menta ngim la ban ong ba ka Facebook kalong ka basniu handai ba don ki breu ki ba panon kam bakla ya ka daka ba ki sim kabu namar ha ka juk ka ba menta lang ba ki rensan social media Facebook kum ta ter ki breu ki la ban thok ki la ban syukur ki panon kam ha ka kerteng jong ki breu jong ublei kim don ka jing le ran hadu kata ki panon kam ya ka kerteng ha ka account jong ki breu ki basakri ya ublei ban thok ban syukur nrai nga ong api ki phadar ki sistar ki don la ki jong ki breu ki bale pha ki don la ki jong ki benefactor kumno ki lek ban ne ban krong na ki riu simet ki baduk phim dai ban sania ya kini ki baro namar ba ki dai tang ki riu tok riu syukur sudah ki balasina ya kini kam dai tang kataru kadon saka we ka benta ka bang aku ban ong namar ba dai tang ki ba pan pisah rai saka we pat kaliang ngalalabun ba ki parlok lakum ba sangut rungut ki parlok jonga ki bala syathok ki ba don ki ba ad friend nya ki bat ki ba terwa ya ki ban ai kasong pisah bakin pa jingerap ya ki namar ba ki dai na kari pareng ki ad friend ya ki ong ba ngi dai na kari pareng ki kwa ban pa ya pi kane ka jingerap bat anda kata ka jingerap jongki kala poi sha India hana ki haban pa pisah ya ki ban tap pisah kala khnang ba kin yo ya kata ka jingerap bun na pedang jong ki palok jong ki langop hakane namar hakasin banikong kim tip ya kane ki don ki bala ngop don ki ba ya thu yang bat ngala pensai ki ba don ki detang ki breu ki ba thok ba syukur sudah namar kum kini ki jajing thok don ngim ong ba ki breu jungi kilong ki ba bej hakane ka juk ba menta handrai ba tharai ki dei ba ki bej ya ka pisah ngila ban ong ba ki breu menta ki bej ya ka pisah namar ba ki syathok hakum kini dekum kanuksa ngide ban tip menta ba ngim dai ban syathok ban syukur ha kirensan social media ko maki Facebook bat kum ta terter lada don ki ba pan pisah ne terwa pisah pi kim dai ban akan dei kam sim namar ba kini dei tang kecing thok jing syukur sudah super kat mapi ladangi don kam pisah wat ban pan keliang na
ki bahayi ngasam ru kalong ka bajencar hadu kata-kata namar yak bisa ngim yo yak bisa ngi haban tresitom te ubreu chisingi wan terwa ya pi ban ai da ki peu klur da ki peu lak hato pisania wat ju shania rumah ya kumpine ki breu tok risukor namar ba ki su penbit ya pi da ki kiten jong ki bakin ai ya pi ka jing rap ka babun andala poi kata ka jing rap sa India hana pi haban tap ka pisa ban yo ya kata ka jing rap jong ki kata karitang ka jing perkat bit ki bom sutu de tang kito ki ba kwa pisa sisa hanre ka jing sisa pidem sutu ya kine ha ka juk ka pamenta menenru kaju kajengja kabalaja ya wei parlok jonga hakabaudon ki breu ki basim kabu ki bala sna ya ka account tok ka Facebook ha ka kerteng jong Father Felix uang ba un sapan pai ya parlok jonga enda janmet handai parlok jonga ula ong ba umdon pisah hadu kata namar jalade udang let kelas umdon pisah ban ai hadu kata namar udang syania haki bahajing ban kersan ya u ban let kelas te umdon pisah hadu kata ula ong te utau beri ula ong lara pim don hadu kata te pi ai tang san hajar ngan sapan pai sibet janmit te utau parlok jonga ukan mau ba udon unambar jong utau padar bad ula phone direct ya utau padar bad ula kli padar dai mapi bapan bisa nanga mene step te u padar wong pikiran ayu kumta ngam situ ai namar bangam ngam dere manga balai kumta namar parlok jonga ula ya tu ya padar ba yo ya kata ka message na ka Facebook te utau padar ula ong ya parlok jonga wat nom jusani ya hakum kineki account namar ba ibreu ki basim kabu ki penon kam ya account ban sna hak ka account jong u ban pan pisa te utau parlok jonga haba ula tip ya kane ula like biang sya kata ka Facebook bat ula text ya utau breu bat ula dom latla ya utau breu ba mede utang breu bathok ngalam ya kajing sisa te hakata hi kapor utau breu ula delete no ya kata ka account jong u ba ula sina ha ka kerteng jong Father Felix bat ula delete lu artat ya kita ki message ba ula ya text bat utau parlok jonga snubok ba utau parlok jonga umlap ban screenshot ya kita ki jing ya text bat parlok jonga ru ula ya tu yang tang kapor menmet swa bangan penkut ngaku aban pentu ya pi baro ki bru ba pimdai ban sutu bakla ya kine ki account tok ki basna hak kerteng jong ki padar bat pimdai ru ban ngap ha kum kine ki anjajing tok ladadon ki batarwa bisa ya pi ladadon ki papan bisa na pi hak account jong no ru tang kane kublesipun